khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki kynhun seng bhalang Mawsynram C&RD Block kaba kynthup ïa ka FKJGP, HNYF bad ka HYC mynta ka sngi ka 23 tarik u Nohprah 2025 ki la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawsynram. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u chairman ka kynhun seng bhalang u samla Tynshan Ronsang na ka bynta ban pyrshah ïa ka jingaiti ka sorkar sha ka kompani Sai Computer Limited ban sam bording ha Mawsynram Subdivision bad Ranikor, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki rangbah shnong bapher bapher bad ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong ka Mawsynram C&RD Block bad kiwei kiwei, kaba kynthup ïa ki nongïalam ka KSU South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïoh ban ai jingkren naduh u samla George Shangdiar, u secretary ka kynhun seng bhalang, u samla Entras Snaitang na ka FKJGP, u samla Bonson Snaitang na ka KSU South West Khasi Hills District, u Bah Hiamdor Rapsang, u chairman ka Synjuk Khlieh Nongsynshar Shnong Mawsynram C&RD Block, samla Kyllang Thongni na ka HNYF. Sngewbha ban sngap bad ban shahshkor khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka jingpynshai kaba ngi don ban pynshai sha phi ki paidbah ïa kaei kaba ngi ïashem bad ngi mad ha kine ki khyndiat bnai. Ai khublei kyrpang na ka bynta kane ka kynhun jong ki seng bhalang kiba la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah hangne ha station ha Mawsynram, khnang ba kiei kiei ki jingeh, kiei kiei kiba ngi ki paidbah ngi mad, ngin ïoh ban ïa phylliew jingmut bad ngin ïoh ban ïa shai hapdeng jong ngi ha kane ka por kaei kaba jia. Beit beit ngan poi sha ka phang ha kaba ïadei bad kane ka kam ka jingsam bording ha kane ka subdivision jong ka Mawsynram ka jong ngi. Ha u snem 2019 kaba ngi tip baroh ba ha ki phew tylli ki snem naduh mynshuwa ïa kaba ki khot kyrteng ka MSEB, bad hadien la ai kyrteng noh sha ka MePDCL, la pynïaid ïa kane ka kam sam bording sha kane ka dong ka thaiñ baroh kawei bad kumjuh ha ka jylla jong ngi. La pynïaid da kane ka tnat MePDCL. Ha u snem 2019 ka la wan kata ka notification ha kaba ïadei bad ka jingsam bording sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kaba la tip kum ka Mawsynram Subdivision, kaba kynthup naduh nangtei na Lyngiong, Tyrsad, kane ka dong Mawsynram bad Kadiang bad Kamon shaduh shathie sha border Ranikor, ban aiti noh ïa kane ka kam sam bording sha ki company. Bad kata ka la jia ha u snem 2019 ïa kaba la aiti sha ka FEDCO. Bad ka contract jong kane ka FEDCO ka dei 10 snem. Kum ki paidbah lehse namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba yn aiti kumne sha ki company ïa kane ka kam. Ngi dang ïa pyrkhat ba kane ka kam kan long kaba kham bit kham biang lane kham bha. Lehse ngi lah ban ong kum ki paidbah lehse kiba bun ha katu ka por ngim pat kyndit thiah. Kaei kaba ngi mad kaba ngi shem ha kine ki hynriew tylli ki snem tam ïa ka lyngba ka jingtreikam jong ka FEDCO. Ngi dang pyrkhat ba la kumno kumno hadien ba kut jong ka contract kaba dei 10 snem, na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ Mawsynram, ngin dawa na ka sorkar, khamtam na ka tnat sam bording, ba dei ban pynkut noh ïa kane ka kam contract sha ki company. Bad ba ka tnat MePDCL jong ka sorkar ka dei ban shimti hi noh sha lade. Ngim banse, ngi hap ban pynlong ïa kane ka program, ngi hap ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ban ai ka jingpynshai na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ban ïakhun ïa ka hok ka jong ngi u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ Mawsynram baroh kawei. Paidbah ba ïeit, phi la ïoh shibun ki jingpynshai na ki nongïalam kiba shakhmat. Hynrei ngan ong ïa phi ba kane ka snem, ha kine ki artylli ki snem, kine ki snem kiba don bok bha, ba kum ki nongïalam jong ki kynhun seng bhalang ngi la ïoh shibun kum kine ki rynsan ba ngin ïathir, ba ngin ïatai na ka bynta ka ba ka met jong kane ka dong Mawsynram bad kumjuh ruh ka dong thaiñ border jong ngi hangthie. Kane ka pyni ba ngi la sdang ban sngewthuh, ngi la sdang ban pynwardur ïa ka thma pyrkhat. Kumta ngi sngewdon bok shibun ba ngi ïoh ban ïadon ha kane ka rynsan kum ki nongïalam ki ban peit ngor na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka hok jong ngi u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ Mawsynram baroh kawei. Khyndiat ngan ai ïa ka nuksa ba ha ka por ba ka wan ka FEDCO, ka wan ha ki artylli ki substation, bad kata ka dei hapoh Mawsynram bad hapoh Mawkyrwat. Sngew ban ai khublei ïa ki samla, ki nongïalam FKJGP ha katu ka por, ki la sdang ban ïaid na kawei ka dong sha kawei pat na ka bynta ban ai jingshai sha ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ba lada ka wan ka FEDCO kan long ka jingtim ïa ki paidbah jong ngi. Te hynrei sngewsih ba ym shym la don ban shahshkor, ym shym la don ban sngewthuh ïa kata ka jingeh ka ban sa wan. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ki paidbah ha Mawkyrwat, hadien ba ki nongïalam shnong, ki nongïalam, ki nongsynshar shnong, ki seng bhalang ki la lum ïa ki jingïalang hapoh Mawkyrwat, ki paidbah ki la mih khrui bad ba ka FEDCO ka hap ban surrender napoh Mawkyrwat. Hynrei ngi hangne hapoh Mawsynram ngi shah jop bad ka la ïoh ban pyntylun ïa ki kam na ka bynta ban sam bording elektrik haduh 6 snem. Paidbah ba ïeit, sa katno tylli ki snem kumba la kdew na ki nongïalam shakhmat ba ngin shah ïuh raid, ba ngin shah thombor, ym tang kata, ngin shah lute im im peit peit. Kane ka sai company kaba wan mynta ka la lute ïa ngi im im peit peit. Na ka por sha ka por bad khyndiat ha kine ki snem kiba la leit baroh kumba la lam khmat lyngba i chairman ba na ka liang jong ki kynhun seng bhalang ngi ju pyrshah bad ha ka por ba wan ka FEDCO ruh na ka liang jong ka kynhun seng bhalang ngi la pyrshah bad ka FKJGP ruh ka dei kawei na ka kynhun seng bhalang kaba pyrshah ïa kane ka bynta ïa kaba ka FEDCO kan wan pyntreikam ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te hynrei kaei ka daw kaba na ka liang jong ka kynhun kam shym la lah ban trei ka long namar kaba bun kim shym la ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa kaban ïa kyrshan lem na ka bynta ki kynhun seng bhalang. Te hynrei sa shisien pat na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngi wan ïa kaban pyrshah pat sa shisien ïa kane ka jingleh jong ka sorkar ïa kaban ai ïa kane ka hadien ba ka la terminate noh ïa kane ka FEDCO bad ka la ai pat ïa ka Sai Computer Limited ïa kaban sam ïa ka bording hangne hapoh Mawsynram Block. Kaei kaba ngi kwah ka long ban pynshai na ka bynta jong phi kum ki paidbah. Nga ngeit baroh na pdeng jong phi phi la sngewthuh ïa ki jingeh hadien ba ka FEDCO ka la shim ïa kane ka, ka la shim ban treikam hangne hapoh Mawsynram ka jong ngi, ym tang ha Mawsynram hynrei ha Ranikor ruh kumjuh. Nga ngeit baroh phi sngewthuh bha kiei ki jingeh kiba phi mad, la ka long ha ka jingkiew jong ka bill light, la ka long ha ka jinglip light khah khah bad kiwei kiwei ki bynta. Na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang na ka por sha ka por wat hadien ba ka FEDCO ka la treikam, ngi ju leit ban ïakynduh, ban ngi ju leit ban kren, ban ngi ju leit ruh ban ong ïa ki ba ki dei ban pynbit ban pynbiang ïa ka light hangne hapoh Mawsynram ka jong ngi. Namar ngi tip baroh ba ka light ka long kaba donkam. Ka light ka long kaba donkam na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Namar khlem ka light Lada ka light ka thut, nga ngeit ba ha ki por exam ki khun ruh kan long ka jingeh kaba khraw. Ym tang kata, ha kiba bun ki bynta, lehse lada ngam kwah ban jer ïa kita ruh nga ngeit na pdeng jong phi baroh phi tip, phi sngewthuh bha ïa ka jingdonkam ïa ka light. Dei namar kata ka daw ba ngi kwah ba ka government hi kan shimti hi, ym ba kan ai sha ki company. Lada ka sorkar ka sngewthuh ba lyngba ka jingai ka jong ka sha ki company ba kan treikam ban sam ïa ki bording. Lada ka sngewthuh ba ka don ka jingïohnong, lada ka sngewthuh ba ka don kata ka jingbit ka jingbiang na ka bynta ki paidbah nongshong shnong, na ka bynta ki consumer, lane kita ki nongpyndonkam ïa ka light. Lada ka sorkar ka sngewthuh ba ka don ka jingïohnong, balei kam ai sha kiwei pat ki jaka, balei khlad tang ha Mawsynram bad sha Ranikor hap ban ai sha ki company? Kaei ka daw? Lehse ka lah ban long ka jingibeiñ, ka jingñion beiñ jong ka sorkar ïa ka Mawsynram ka jong ngi.